hikmat tang syamitra turjong me banyo i do nu jonga rutang syame banyai ne tang hami baru jingkit ngabre hajing aye jong me ngayo jing ngan runa me try la pliki kma jonga me pliki kma jonga bani jing ku jong me ban long ka hok jong me unga don kam you try bani jing crow jong me ban long ka yim jong me ku try ngaya ro ya me Yoroi try bu chiskus ubalong dari ubala julong bat uban sawanru kumjo tenamar kadau jeng ka jiit jeng ka jingbas bun ka jeng uba ngama pi nyerang ya snow ya ktien ka jeng try tak adu kini gisngi ke bamentai nga ai kubule kerpang na ta chompi ba it ya ban sa skor bat ban snap ya kani ka ktien ka jeng utrai nga tuai bu utrai un kerkuna ya pi da ka lai posha da ka nro posha bat kumjuru da ka shispa sha hari ka por ka bamenta nginyalet sa ka jingikai naga jinglong ga jingim jong weus uba dana ga testament ga berim uba kertaing us manase yau ba pila ban shem haas kalnong ga ba arhuai bat ar chronicle kalnong ga ba life lai us manase urus jong ga hima juda uba ha ka kerdan ga ba kasa na baro kis juda baro udai ukon wa marway jong emu berblay jong ka hima juda bekatang u hesikaya bat ka keme jong u ka kerteng ka hep siba ya ka bangla ban syam haas kal nang ka arhuai ka khat ka baningkong kini ki armut ki syukuran ka blang ki keme ki pa jong news manase ki long kita ki keme ki pa ki ba reblay hadu kata ho la da ni pai sa ka jilong jing jong news hesikaya ni tip pai jilong jing ka reblay jong harai habani pai pat syapang jong ka ni ka keme ka jong u ka bakateng ka hep siba Hoi ka tinjong blay la sikam shim batay benya la ka dan ya kata ka jinglong ka beriblay hana langi nujor na ka jingto jong izaya ka nang ka ban rupu ar ka khat ka ba sa ka ba sat I ka ba ka kashan syapang jong ka jinglong jing beriblay jong ka ni ka kame jong news manase kat kum unong tho history jong ki ju uba karteng u Flavius Josephus uba ka spas nung ka baningkong utho aga ni ka kat ya ka bola ay karteng ka antiquities of the Jews uang baka kame jong manase kadai ka kon jong way na ki kuns uba ha Jerusalem kat kum ka International Standard Bible Encyclopedia ka nget bala kayo manase ka pobo blay dan ala sa kasan sinan ya unus hiskaya ka ba undang lese us hiskaya ujer kerteng dengan kerteng manase ya ka ban longkum kata jiksa kenau ya ka ka ba ublay la le ka jim ga jong u kata ka long ba ublay la pinklat ya kita jadi syak sitom ki jong news hiskaya ba ne ka sa jer kerteng ya ukun jong manase namar kane ka kerteng manase ka shumut bet ublay ulapin klet ya ka jisitom ane God causes to forget kani ka kerteng manase kani ka kerteng nu ka ba ukpatan ng jagiju ba kerteng Joseph jang ka Genesis ula ay kerteng ya uko na banintong tam ujong u
ya ka bagin siyam ha ka Genesis kung nang ba sapway ka kat ka ba san puway usim Manase ulas dang balongs ha karta ka ba katas nem ya ka bagin laman siyam na as higil nang ba apoy kat beningkong but ang Kirista Bible la kumno kumba shiphouse nem la sansyar kat lem bat la ukpa but news la sansyar kumbahado san pusan snem ya ke Juda but kani ka sansyar ju ukra day kata ka sansyar ka baslem na baro kis Israel singlam dong na baro kis Juda ru news de basansyar slam tam ya ke Juda kat kumba jinge tho jong ni kat kumba jing batai jong ki rusta Bible ki ong ba uni usin syarah pedang jigi kisnam kala wandai nres pak kena pupra harun nres pak sapuar lani harun nres pak sapulai bisil ni syua jong kris watla kata ka jing syar jong nusim kalong kebetulan Henry ke Bible ke book record tam katu kat de syapang ke jinglong ke jingim bat kita kikam jing tray jing kata ki jing haba pa syapang ke karakter leni ke jinglong ke jong uni ya ke jong blai ke pentau pen ko da ke ba ke ong kum ni pila macam ya ka na as nang ba arpoy dekat ba ar ba chronicle nang ba life fly dekat ke ba ar ulale ia kata ke besmio akmadu try kat kum pa kijing ijli kita ki gentle ki ba utrai ula beno hakmat ki kon Israel kana ga ka way na kita ki kam smio ka ba ulale ka ba ka Bible ka banyak bahiru kana ka kam smio jo ula bakawan ra ya ka jingklan ni ka reformation ka ba kraw agar kom sandar ya kata ka hima ka sima jong ka destur ka nyam ka rukom jong ka ri ni jong ka state religion kelawan ra ka jingklan ba ka ba kraw uni ula pun ki imbiang sesinya kata ka jingmane blai tau ki ba ukpa ju balong usim Hezekiah ula pun dejat hakapor jong jisin syar ka ju om tang dong la pen ki embiang ya kata ka jingmane boy tha ko ba pa teman ne upa e jo ba kartang usep ahas ulama ne henre long ba ula pen ki embiang ya ka jingmane boy tha ka ba ki nong kanan ki jumane hachwa ba ki Israel kinwan berkam kenti ya kiri kanan ka oracle ka jong boleh ni ka tien jong boleh ke tho baula pen ki embiang ya ga jingmane ka ba ha ki cheka ki ba hajurong ki bro min dai kulong lo ba bonsin ki jute ki ki duan ki jong ki ha ki cheka ki balong lom nane ki balong hajurong ya ga bakin mane shi ki blay hau jong ki lana jaba ka cheka kalong flat lani kalong badan kum ka sunong Mesopotamia yang lama dong kila kumno kita ya ulum bala sunahi ni yang kita parang ki artificial mountains haka baka jong kalong kum pyramid badan ru ya kita ki mau kedua ni ki step ya ka bakila banyak bad la jukot kerteng ya kini ki pyramids dan step kini ki ni ki pyramids jong ki Egypt la jukot kerteng ya kini ki pyramids da usigurat halo jung kata ka jingtai ni halo jung tau pyramid ki jule kumno ki ju shnai ke duan ba ki ju a jingknya sha kita ki blade how ki jongki nangta ula pun ki imbiang lu saya ka nepat ka jingmane blade how kata kalong ka jingmane yo blade bal ba je ka blade ashtoret lane ya bangini iya ka tinje blade ka to ashira ka ka kerteng jong kita ki dur blade how jong ni ka blade ka kerteng ka ashtoret ublay bal uday ublay shinrang bakli do jong kinang kanan but ka ashtoret ni ka ashirang labanong kadai ka blay kentay ka bakli do jong kinang kanan langit ba kini ki blay jong ka jingpen manpa ya ka bangiong kita parang kita ki god and goddess of fertility lani of prosperity kani ka jingmane yo blay bal berkumju ya ka blay ashira lamba ka kenrei ba haginong Midian ba haginong Moab kumju hakapo jung masas long ba ka kenrei ba kani ka jingmane ya kini ki blay but
hadin jang kata kan sapur kan sa ki kon Israel anda bagi lalet ya bakan kam genti ya keri kanan nang tahu la pen ke biang saya kan dapat kajing mane ke belong kajing mane blade ha ke balai tagalong bula pen ke biang ya kajing mane ya upat ba jong ka beneng aning laman ong tin pareng ka steri hos abong steri hos kumu ka kajing mane ke baro gibadan hang taya sa beneng kamamot kajing mane kasmi kajing mane benai kajing mane kita ki klor bad ya balo ki mek beneng ki badan hasait beneng uju mane ki laju tep ya kum kane kajing mane ya kita ki badan hangte hasait beneng da kekentin sabaism hanrai kane kamdan pat kata kajing pendan kam ya ki dor ki dar hagon mane ki kane kajing mane barabor kadai kabaki pindan kam tang da kiduan bat kitang ya kita kijingknya ha kita kiduan ya kita kiduan kabaki kishna na kabataban mane kita kiblay mat benang la banong kijubo hamadan pelaban iya po as hil nang ba ako dekat kebesan hag balabo hag pelau jong ka yeng jong utral ne jong ka temple kepada Jerusalem lane ki jubur halor yeng la pipana as nang arfly dekat bakat ar bat na kitab prophet Sefania kung nang gaba ningkong dekat kebesan abo halor yeng kala bandai ha lor mane hataris nglap nong lane akan kamra ka belong halor nane hajrong jeng ka yeng ki jubo ya kita kiduan apakah sepang kajing mane ya kasngi la ong baya kasngi ki jum mane daga ba ki paikmat saka pangjong kamingi kat kum kajing tho jong skel nang ba par kat ba kan real bat ya ki kulai bat ki kalia pangjong kita ki sipai jong ga juda haga por jong umana se la ong ba ki ju pen kentang ha kata ka blesi tlaman shemi ganero as nang ba apply kat kebakat way. Nalor cikini ki baro ki ba ulah penti embiang ia kebalwan ra ia kata ka jing pentinam yang sesini kata ka jing mane blade how ar chronicle kung ba life la ka kat ban rio dia ka bangila ban shamru na ar steam nang ba ar way ka kat ba in rio ka itu ulah penya ya ukon jogu ha ka ding ka ba ha ka them jong ukon jong u enom bodo penya em pek yala ukun halo jeng kading ompang boleh kini ki basir cash lale segini ki weru ki ba belong ya ya ka ba unang snio arsha na mulaleru ya kata gai ya ka kambertong ni ka sorcery laleru ya kata ka mentor ni ka divination nta ulaleru ya ka kap aikshot ni ka witchcraft nang ta ulalit tuwa jimeru na kita ki nangkan nang pet lene kubaong haga Bible pareng ula consult with mediums and spiritists kini ki kam ki ba oblay la hukum ya ki kun Israel ling ba jong Moses ba kim day ya ki bakin le langalanu anda ba kila let ya bakan kunti ya kari kanan oblay la mahang tege bakin day lano ya ka ba kinle ikini ki baro ki ba news manase ulale kani ka kam smiyo ka ba news manase ulale law makala kunchit ki pa ayat jong ka judai baro ya ka ba kinya terseng lem bat syaga ta ka pop ka penkibitar ya ublong yawe Lawan siya ni na as in kung nagbaarpo di kat bakandai. Then man nga daw kin basa ito inus manase us ubas niyo nagibas niyo tam baro jong kajuda. Nang ta kajing tumo ko jong news mase ka longru ya ka bo on pendam ni on rak din kongo ya kata ka jumane ya ublay wa shisha bolong ublay yawe ubla pen paul de haki kun Israel menba lamino nagari Egypt. Ubaki kepat teman jong news manase ke jumane ula persang ya keban pendok pendam no ya kani ke jingmane ya unu blay ba ban penpulam ya kani ke jingmane ya blay ba shisha long bawa ta ki pelan ki bawa bobet bu renti ba kumno ban pentrai kam yaki la ka por ba usin shar news la penyap ni sipur ki men sen ke beleloi ya ke bala ban ke tupru ki nang thulupa ki jong utrai kat kum ka khana pateng
ngani ka oral tradition kay ito bayo prophet Isaiah la penyap hakapo jong disensyar ka jong news Manase bakar ko penyap yo prophet Isaiah kat kum kading itu kana pateng jong kiju ki ong ba la shu la shu at yu da ka kurat katar la ot yu pet da ka kurat namar ka jing snio pala ka jong news Manase long ba la jutep ya da ka ni ka jingong uniro jong ka Palestine kajing kali ke bang akwa ye ke banginya pusat lang hani kapor ko menta kalom kane balai uni Manase uha hakom kane ke kerdang jing snio haba udan ye ukpa bat ye ke keme ke baru balai ke kecing bulai kamdan kata ka jing bapai ke babania syapang jeng kane henry hasya ye ke bangan ai kita kejing pusan ke banga pusan webre mga kapol banga penkre ini kejing kai mesti dulu try kuntu ingai ke banga peparu syapi hari kapol ke bamenta mat kini kejing pusan ke longru kejing kai nakam ta jonga bat nakam ta jong pi banginya khat adakar pha ya lo jong kejing em kham tap e akum kini kismi ke baka kejing li ko kismi ke bakado balai ba unius Manase usni adu kat ni kene walau dan kupa udannya ke kene ke berubulai kalak belong namar ba uni udan barabor haga jingsha penki ne haga jingsha influence haga kenhon jong kibril ki bam rubulai upol ong ha ka sti ju si kinong koren ka sti ke beningkong si korel nang kasan dekat balai pelai ong kumne tu wacha ban syukur ma ya pi ka jinya selok basmil ki ya penput plak ten ya ki akor baba bad companies corrupts good character hakiktin pareng ko ong let's say news Manase kapor ka ba kambon ko jung kadai bat kita ki broken ki ba ai kita ki jimut ki ba light po rukom ki ba mar persyak berka jimut kabasisya kajong utray la sedan nap neng kita kiba uya jo ya jan kedas ngoten nap han ya kata ka reformation ne ka jing kelaba ga bakra ga bau kpa u hesikaya ula warra ya jing kela aga hima juda dan magrara o kisa ajimot u de kita jing berkat ki basne baro nap ta ra ga jing jot yang sesin ya ga juda lingba chon ga jing mani plethau la singlam nong namar ba kini kibre ber kisong to bakit wa ye ke bakin wan ra jikla kendat lu ban pekelai ke perkat jong news sekaya ki up kni lingba jong news Manase oban salong uta usim hadin jong usim sekaya uai bawa bentip le se bakini kidai kita kibayejo ya jan dan ki kibaying ki basem ki jong news Manase ki ba sekaya ong poi perkat bakin long kata kejepit sneo ya ukun hadir habot anda habawla shim ya kat ya ka wasin syar pura ka uske maka mapiru piet ya ka dan barobor berengkat berkekenhon ka basneo ong pi ka ni ka kenhon ka basneo ka influence ya ka perkat jampi bakat put plak ya kita ki akor ki babha ki jampi ki bakadin jong bulai ka kran lase kumbalong yo news Manase ngaru da ka donut ka ba sokya bat da ka jiso ikum ju kentu pi ba pen kerno na kini ki kinhon ki basne ki ba watra ya ka jing tempot plak no ya ki akor ba bha ki jong pi ki ba dan bar sikata ki ba ki kene ki pa ki berubulai jong pi ki kai kentau ki pen i bat ki smeng ki kraw ka jing ka jang pi kerno sno haka kenhon ka babha namara pidan bat kenhon ka basne ka kenhon basne ka influence ya pi hadu upot ya ka baka jing ka jang pi kami pher na ka jinglong jing jong news Manase oh lese pila ibn sak ben pila sak kan tho pila sak kan ko ru hari kemang ini ka wai compare laraja baki po ya pi compare ada baki keren ben ya pi Henry how play pan bisa ketio bisa aiken
ya ka jingaro katakin kadai ka bakam dan kam banyo ya ka jingaro na uplay kalong ka bakam dan kam banyo ka banyo na ka jingaro na para paryo kabaar balay ba uni usim na ka jili jong kibaryo balay upay siya ka ban im ka jing im ka ba kum kani ka perthay balay kadaw kala banday kani namar ba ki kimi ki pa ki jong kim shim la ai ka por ka babon sha u khon yak ban sneng ban krawan pen i ya kata ka lenti ka jo utrai kani ka mat akran bhasha phi ki balalong kami long ka pa hoi ka long kai ke ki bas ngosi la da nga ong ba ki khon ki jong phi ki poi shi ka ban muslia ya ke ki bas ni wa ka ji mi jing kala ban dei let's say nakadaw jong ka jing duna lane ka jing her ka jing klet ka jong phi ka ban shin ka jing kit kle ye ka ban pulut ki ye ka por ka jong phi bat ki khun ki kti na de badang khna tak adu ba anda kilarang ba ki khon barbor ki pule ka jinglong ka jong phi ki kme ki ba kai te ek ma phile ki rin pertho bo da ka jing em kadang ko ka jing kran ka jong uni ushakri jong tra bar ngasuya hap sikade e ka jing kran jong uong ni ni kentien ki khon ki dai ka yit kmi jong ki kme ki ba kata kamut la da pikwa ba pen tep pilong kumno ka jinglong jong pi pet ki khon jong pi pilong kumno ki khon jong pi ki khon jong pi kin ya tho ya ka jinglong ka jong pi let's say us em haskaya barkane ka hapsiba kilaya terong halade ya ki babon tali kam jong ka hima ka simahan rai kala klat dane kala duna ya ka ba kit ai ya ka kapor shalau khon upamarwe jongke nasuwe pala bantip kila suwe tangbat kita ki brio ki badan ya kata ka jikmu ko pasnio banwan ra ya ka jikpen ke embiang ya kata ka jingmane light how biang sa sisen ha kahima anda ba us em manase la sien ya ka kam barsin syar kum us em kumbalong le se ki kimi ki pa ni ki singim ta klem de perkat namar ka jimbon kam namar ka jinduna le sing la ong ka jingket kle ka jangki la ki khon ya ka bakin pen i ya ka linti ki jing trai ka jing ki no ya lagi khon ha kabaga jingkai ni ka perthai kan hikai ki kalam de limba jong ka television kalam de limba ki cellphone lam de limba jong ki games ka ki le komputer ba ki pon ki pat ro kumjo kala shu e no kumto la pi ki bolong ki kimi ki pa pem shimia ka jingkat kle ye ka play e menta ya lagi khon ki ti ka sneng ban ka dal ki ka le ti ki pra khon jong pi kinsa kalalong ki manase sa kani ka juk ka bamenta akitu ye phi but na yawere phi kumjo na ka ta ba pin chim kya ya ka ba pin ai ka por ka jong phi khat ne kum ki sni ka ta ka ba nirang ya li ba jo kani ka di sha lockdown ya ka ba ngin piyot ka por la ki khon man sneng man karau ya ki da ka kting ka jong utrai impet ingin kedawi ki kenangnya ke pamaki kenen boy siya bakin long komunius mana se aga cikim ke jongke usala manu ong kumne hakita probab kul mang ba aku ate kat ba nrio ya ka ba manga pi ken ma ba aka ba ong kumne to hikayo kena akalenti bau dai ban let te on ken ria naka wat haba ulat teman kumno pat hikai yaki laraja ba pipim ai por shaki man pipot ini ka jingkai da ka ne ka jingkran ka jong ne u restart the russian pang jong ka tin jong blai bu ka tang u haral wilmington u ong ni ki tin bas shom kya e kham tak me nakam da jong pi ka long ka me long ka pa parents must carefully cultivate their children as precious flowers and not carelessly allow them to grow up as poisonous weeds. Kikimik pa kidai banda pikir ba bantum yalaki khunkum kisentiu ba dai ban ala iki bakin sankum ukun bat ubadan ya kabi kerasneo.
na ka jeli chong kibreo kibrele us manase ula poi siya ka ban kum kibreo siya ka partai ngam kwa ya phi ba phelong kum ta bat nga kermendo paling na siya ka cingkai pala kentui phi ya ka ba phen kum ta repin pashu blai nang ya ka ba phen ya ka cingim ka blai kan tuai ta chang phi ni ka por ta turai ni songo ai ni ka por ba mi apole ni play kum ni ka lat ki kabu na ka benta ba mangi apole ni yo ni ka cingkai ni ka jinglong ka cingim ka jong news manase Trans manase ingu try menar udan ay taga jeli jong gibre gibre bulay an raya din jong ga jingim ga jong u lesi kalab ni namar ba u ablay ula pula jimut ingu try kubat snap ingu try bandan ba kata company ga sneo lane trabi ba sneo ba kikine kikpatra kim chim ay ka por ingu try ka ba kisneng kin krao ga jingim ga ju ka pulong ingu trabi ye ka ba unjad na ska pertai try nga tuai nga ni ka por ka ba mintai ka mentulong ingu try yangi kamtam trabi igini ba pet igini ka video bakin long trabi kita ki kon ki jome ki ba yai snok barbor hame kin ko try rikom jo apulai ki ba yai chan ko try shikata ka jeli apulai di jong ki break berbulai kenang ma ki kin ko try kinam hap ke balalong kin ko try news manase aga kerta ing ko jisu na try ba ngapani di baro na do mentabat cirik mabam jukut amen Oblay, unkur kuyapi, tak ada baginda syambiang sasyasya. Amen.